Working President ka KHNAM u Bah Adelbert Nongrum u la kynthoh jur ïa ka jingkren u MDC ka Nongthymmai Constituency u Bah Latiplang Kharkongor ha ka por ba u ïehnoh ïa lade na ka seng ba u la kynnoh ba ka KHNAM kam sngewtynnat ïa u ba un leit ban ïashim bynta bad kiwei ki seng saiñ pyrthei ban ïakhih na ka bynta ka jaitbynriew. Halor kane ka jingkynthoh u Bah Latiplang, na ka liang u Bah Adelbert u la ong ba kam don kano kano ka jingshisha halor kane. U la ong ha ka jingshisha lada don kano kano ka jingeh ne ka jingwit, balei u Bah Latiplang um mon ban ïakren ban pynbeit shuwa markhmat, hynrei kane ka jingkynthoh jong u ka long kaei kaei kaba ktah ïa ka KHNAM baroh kawei. Shuh shuh u la ong ba ka KHNAM hi baroh kawei kam don ka jingpyrshah ïa une u MDC ba un leit ïashim bynta ha ka jingïalang paidbah ba la ïalam da ka seng HSPDP ha madan Malki, namar kum ka seng ka ai ka jingkyrshan kaba pura ïa kane ka jingïakhih. Ba nga thoh, Bah Latiplang Kharkongor, sngewbha wat pyndonkam bakla ïa ka KHNAM, namar ka KHNAM la kha halor ka daw bad ka nongrim. Namar kumba nga ong mynne, ngan ïa ong biang ba don ki por kaba la mih ha kyrteng kum u HSPDP MDC na Nongthymmai. Ba don ka por ka mih ba kum u MDC jong ka KHNAM na Nongthymmai. Te kane ka pynsngewthuh bakla. Lada ngi sngap tang ba kam don ka anti defection law, kan ym lah ban long. Bad ha kajuh ka por ruh la thew sha katu ka, na ka jingkren jong Bah Latip i ong ba ka KHNAM ka sngew pyrshah halor ka jingleit ka jong i bad Bah Ardent. Ngim don kiei kiei. Wat na ka liang jong i ka KHNAM ruh mynta ngi ai open support. Nga mut ngi ai mynsiem ïa ka EC ba ïalam Bah Pyrshah, ba ngin ai mynsiem ruh lada ki leh ïa kamram. Namar ha ka por kaba ïalam ngi ka ARPA, la shu bun kam tang ban pynkylla nongïalam, ban pynkylla portfolio. Bad ha kajuh ka por nga dang ïai ong hi, kumno phi kylli policy na nga, haba man la ka sngi man la ka miet phi shu bun kam tang ka conspiracy. Kata dei kawei kaba nga kwah ban buh. Bad kane ka jingjia hapoh, ka jingjia ba dei ka Muda rally ba la ïalam da ki para nongïalam jong kiwei pat ki party, ka long tang katne. Phi, nga hap ban buh ïa ka jingkylli, nga don ka hok. Nga don ka hok ban kylli ba wat nym pyndonkam bakla. Namar nyngkong phi la ïeng ka nongrim ba ngin dawa beit na ka sorkar, na ka Muda ba ka dei ban revoke ïa kane notification. Hynrei hadien pat phi buh condition pat ïa kata ka building bylaws kaba dei jong ka Muda. Te ka dei halor kata ka nongrim peit kaba nga sa thoh ine message. Hynrei lada i Bah Latiplang Kharkongor im pat shoh, im pat ïam mat lane im pat thaw shi ingkrung bad no bad no, ngan jin da la ong bad ngan nud ïa ban ong ba ma i la wan ban seek clarification na nga. Hynrei namar ba ki la kam ki la ïaid shakhmat, te sa ki por kin sa paw pynryngkew ïa ki.